Ban pentikna baka nomdon kano-kano kajing purkhen ya ka hukum jong ka Supreme Court. Hakabai dei baka jing pelat chalan ya udoyong na benta khasan sengi hapok ka jalan Meghalaya. Nakaliang ka Deputy Commissioner jong ka Riboy District ka kong RM Korba. Lembot u Superintendent of Police ka district uba Shempang Serti. Nin ka janmin kila hiar ban khanra ya ka jingyat jingyeng jong ki kali kumju ya kitrok hapok ka Weight Bridge ka bodon hapok Narang Riboy District. Hakane ka jinghiar khanra jong ka DC bat SP hakate ka jaka ka kong kurba lembat ki bor pulit kilakmi bini aru wat ikikot kisla kum ki chalan bat ki we kikot na kitrok kit mar baper ban petikna baka nomdon kano-kano ka jingpekhen ya ka hukum jong ka Supreme Court katkum ka hukum jong ka Supreme Court ka bala ailat ban chalan ya udoyong bala depsei neti nadu ka khatnyo tarik hadu lai puwe tarik ujamang aja kat khandai kumta na kalong ka barungkam ban perking ya ka jingyat jingyang jong kitrok kenang baka nomdon kano-kano ka jing salan bian yau doyong penpau ka Deputy Commissioner ka Riboy District ka kong RM Kurma. Kala penpau ru bawatlah hakani ka jing khandra om syam lalap ya kino-kino kitrok ki bakit doyong bian. Henry nakaliang ki bor penyat district lembat ki bor pulit kinang pe perman ya ka jingyat jingyang jo kitrok kit doyong. Man petikna baka nomdon satya kano-kano ka jing pekhen ya ka hukum jo ka Supreme Court. Ini ka inspection mentara sini kalong ngiyo ka order ng Supreme Court ban check in the illegal transportation of coal di mentang idon hang ni Hong Weight Bridge ka balong notified Weight Bridge ng government ban ilan we kali hang ni ilan loy terpar ban di check ikot isla jangki ban pun nak baro hidi de babiang pat jalan ban ki mar jangki ngila check ban dan kata bangin lapi apa ya dia beritahu dunia tang kata kita di